Kulay PUA yang pilihan subhaya pi syakan ke amen faithful and true channel perkan ke ka apologetic pateng ka ba ngi ya page menta ke dei syapang ka mas perkan ke ke jing keren persya ya ka mas ke ba ongkum ne ka mas Katolik kalong ke jing ijli haki khmat ublei. The Catholic Mass is an abomination in the sight of God. Nang taki ong ujisu yap si yap biang halor kaduan haka jutang bat mai kajing yap jong halor kading pena kalong sisien bat sijunam kam don kam ban pen long biang ya kata kajing kenya man kapor tege jupa be kene kalong ki Katolik kim ngai ba ujisu yap si yap biang haman la kamas Henry Pat ya kecing kenya ba si sin jong ke ba sam leng ba ki por baro bat ya kata la pen mentah om kum ki wei pat ki leng do orang ba une dan kam terwajin kenya shua man ka sngi nak panta ki pop la jong nang ta nak panta ki jong pait ba ya kane ula le si sin le haba ula terwa ya la de kene ketika nakasiti syau syaki Hebrew kalau nong ba nyau dekat arpu nyau kajing kenya jong jisu kamlong tang nakapanta jongi ha perthei henrei ru ha beneng ha kebangi pule ha ka kitab jing pen pau ba kadon kata kaduan ha ka ba ya u jisu bat ya kajing duai jong kiri khoi la terwa Haka kitab jing pen pau, ya Jisu lakhat ukun lang berat arpu prasin. Pat ke jing pen pai ke basai, syaka jutang barim halor kerukom, ba kiling dok kila terwa haublei, da ukun lang berat ubat telem. Susu apostol Paul, haka siti ke benikong syaki korin long ba sipau dukat kat saw hadu arpu pra. Upron kam ye kaktin mej hang tu. Kapa pen i ba ukhen ba ka Eucharis kadai ka jingkenya utho kaduan jong ka jutang barim ha ka lenong ka ba sipau dukat kat prabat upen ya dei par ka jutang ba thmai haba ula kren persya ya kiduan ki blei tau pat ngin pule naka siti ben kong si korin long ka ba sipau dukat khandai du arpuai ong kumne siti ben kong si korin long ka ba sipau dukat khandai du arpuai ngamut bat ong ayu pakadok bala terwa hau tau blei ne ba u blei tau ulong blei ne ulong sisa ngamut ban ong ba ki gentil ki kenya ha ki ksuj om hau blei bat bangam kwa ba pin ya don benta bat ki ksuj phimla bandi naka khuri jong utrai bat naka khuri jong ki ksuj ru phimla ban yo benta kami jong utrai bat hakami jong ki ksuj Jisu menta ulang uleng dok rang ba jongi. Haba ula terwai la de kum ujin kenya nak benta ki pop jongi. Ya kebangi siam yakini la rangi pule ha ka ya ka siti saki Hebrew kalong ka balai dekat iwei kalong ka basau dekat kat sau du kan riu kalong san dekat sepau ka bakran sepang utu Melki Sedek ulang dok sebom jukut nang ta Hebrew henriu dekat arpau nong nyau dekat arpulai do arpun riu bat Hebrew pra dekat iwei haka history kene ka jingjia kalong hakipor bamen siwa henrei haka jinglong klempor jung blei bat jong ka beneng kalong ka jingjia ka pamenta junom dingin pe chuchu na ka jing thok bakui na kitab jing pen pau long ka pasan dekat riu bathok kumne nangta hapdeng ka khet ke badon ki sau jin thau ba im bat ki temen ki san ngalayu I ba yeng uwei ukun lang brot ubala sya kenya uladon nyau teli ki reng bat nyau teli ki khmat kini ki khmat ki long ki nyau men sim jong blei ya ki bala pha sya ki dong barok jang ka perthei te kani kalong kapakong san namar
Kapatai ya kejing jia ba menta habeneng. Ya kejing kenya ba jia haka history jong Jisu hakal bari ha Jerusalem. Tikumba ki Katolik ki ngej ya kabadang jia haka mas bakui. Kemudian haka mas bakui omdei bai Jisu la kenya la penyap yang la yap yang Jisu re kede katuka ju kajing kenya ya kabau Jisu la kenya ila de halor keding pena halor lum Kalbari. Kata kede kepajia haka mas jong ki Katolik. De une uju ukun lang berat bala syak penyap kemudian Jisu lapatai si batai uba syong halor kaket ublei ha kitab jong ka jingpen pau angning siam aga lenong ke bah nyau kot khat nyau bat lenong ke ba arpuar kot iwei bat lai bat kaduan ksiar ngia sngau ha ni kitab jingpen pau kebetulan hak khamat kane ka duan hada por ka khamat jong kane ka ket ngai ka duan ksiar kebetulan hak khamat jong kane ka ket keba dei ka khet ke jong blei bangi siam ha kitab jingpen pau kalong bo prad khot lai demata yu iba kum kata ke jingknya ke balong ka jingmane ki Katolik kede ke balong barabor ha penengru namar ba u Jisu utrwai lade kum uleng do junom bangi siam ha ka sam si spaspo ka dekat ke basau bat ka siti seki Hebrew kalong ban reud khot arpo bat kalong ke bah nyau khot khat nyau bat khot arpusau ka jingmane habeneng kadai ka nongmuna nakapenta ka jingmane jong ki Kristan ha pertei hadai u Protestan undang la ban wo undang kwa ban wo bat un ong kumne ya ka jing tho balong Parsi ha kitab jingpen pau bat ka ktien bala pron kam ka patheu ki Hebrew omdei ban penyahap ha ka jingmane blei jong ki Kristan ada kajing temu kalong kumta la dei ban keren syai leng ba jong kajing hikai jong apostol Paul di kejumpa be kene kalong omdon u Kristan u ban len ba u Jisu ulang uleng do rang ba jong kun beriu barok kata kabaningkong om tang jong kiju kata kam dei kajing perkat kepa theu tangi kiju ya kitu kajing tho ki bakren sepang kijing mane da kijing terwa kenya ha kitab jingpen pau omla ban suklet kumtu kejimut jongki kalong kapakongsan wat lakim long kijing atu sepang kijing jia ki pa jia kumbala tho lana paring yong literal kidon pat ya kijing mut kepa sisha kumbalong ki wei pat ki benta jong kijing tho bakhut bat kumta ngiyo i ya kijing Kristian kepa syai ha ka Bible nakapanta ka jingmane belai kabadon ki lengdo bat ki jingkinya u Paulus u penkam ya kaju ka kerdan bat u penpau ya ka jing sisa Eucharis haka siti beni kong ci koren long ka sipo dukat khatwe hadu arpu dukat khat saw hadu arpuar bat kelenong ka ba khatwe dukat arpulai hadu laipo kiwe ki jing tho ki ai ya ka dur bayasrim ya kecing kenya ba sansar ka Eucharis bat kecing terua de kita kecing tho kilong kine na kitab Genesis kalau nong ka ba khat saud khat pra la tho kumne te Melkisedek sim Salem ula wanra ukpu bat ka wan ula long uleng do jong ublei ba halor tam di pang kecing long leng do nang ta kecing ra ka wan ukpu Nataha kitab Leviticus long ke ba arpulai kot khat lai la thok kumne kajing terwa jing bam ke ba pi ai bat ka kan long ar na ka sipo benta ka si epa u moida bani bala milai lang bat ka umpnyang ba enterwa thang ha utrai kum kajin ubi ke ba sing ngotenat kajin di ba piterwa bat ka kadai ban long dakawan si pewahin dikini kiri balong ki bayi stream bat kajing terwakpu bat jing terwawain kepadon hakamas jong ki Katolik nata Isaya dripun riu khat khat prab dar puwe thok kumne nabanga tip ya ki kam pat kajing perkhat jong ki
ngawan ban lumlang ya ki jaj benriu ki pakren harukom ki tien ki tilit kin sawan ban yo ihi ya ka buram jonga ya ki kato ka nengut naki ngan penlong ki lengdo bat ki lebi uong utrai di dalam pipej bha ya kane ka lenong ripun riu kitab Yesaya dekat kat prap al puwe ong hang ni ngan wanra ngan wanlum lang ya ki jaj benriu ki pakren harukom ki tien ki thilit mot na ki kiri ki paper ni jaj benriu paper pakren halaki jong ki tien kine ngidon ha kabalang katolik ki sawan bat kin so i ka burom jonga hae ha ka mas bakut ya ki kato ka nengut na ki ngat sapenlong ki lengdo pe hang ne om shem la kren chapang tang ki na kita ki lebi bakin long lengdo ne ki jaj benriu ki pakren haru kom ki tien ki thle na pedeng jungki en sapenlong ki lengdo ublei uang en penlong ru ya ki lebi om de tang kitu ki pa nak jaj lebi begitu ki pa hiar pateng naki bakin lo lengdo bat ki long lebi ki pa syakri haduan re naki jaj benriu ki pakren haru kom ki tien ki thle en sasim ti hato kene kam dei kabadon ha kabalang katolik ru salon sar keleng ka perthei borok ka we kaju kamas walar ngi kren halaki jong ki tien kat kum ka jaka bangi syong isa nang ta ka we ka ba long ha kabalang katolik bat kabadon hang ni ro ha kitab jong ki jutang barim kadei ka kitab Malaki prophet Malaki kalenong ka ba ni kong dekat khadwe napa nadu bami kasngi hadu ba step kasngi ka kerteng jonga kalong ka bakrau hapdeng ki jaj benriu bat haman la ka jaka la terwa jin ubi bat ka jin kenya ba kuj ha ka kerteng jonga naba ka kerteng jonga kalong ka bakrau hapdeng ki jaj benriu uang utrai ki pai pe ngan ong biang sasisin ya kene naba nadu bami kasngi hadu ba step ke kerteng jonga kalong ka bakrau hapdeng kijaj benriu pat haman la ka jaka la terwa jin ubi pat ke jing kenya ba khoj ha kerteng jonga pe ha kapalang katolik pat kaniam katolik nadu bami kasngi hadu pasep kasngi kemud na ka we ke jaka sya ka we pat ke jaka kemud baro sisngi ha ka perthei baro ka we ka don ke ne ke jing kenya mas ka jing kenya eucharis ba khoj pat hang ne pe kalong tik kumbala thok hang ni nadu bami kasngi hadu pasep ka kerteng jonga kalong ka bakrau hapdeng ki jaj benriu pat haman la ki jaka ngap haman la ka jaka la terwa jin ubi pat ka jing kenya ba khoj ha ka kerteng jonga ti ato ka mas ba khoj kam don ru ha ka bible nadu ka kita bare madu ka kita bathmai ka don kani ke dige jing saki hang ni dengan penkut dekan ni kajing ong jong lene kajing thok jong u wei u bishop padu doktor jong kabalang pakerteng u Agustin bakui u thok kum ni ki jentil ki latei tempel na kabanta ki blei jong ki latei ki duan ki labu ya kajing long lengdo pat ki laterwa jing kinya kat bangi ki kristan pat ni sina dakababuram ya ki martir om day ki tempel kumba day haki blei Henry ki jaka kentang ban ken mau ya ki briu ki balayap Henry wakaman sim jong ki kadon bat u blei u ba im haki tu ki jaka kentang nyimtei duan ban kenya haki martir Henry syau blei marwe ya kanam jong ki om siam khot da uleng do upa terwa jing kenya nyuma ula terwa ya ke jing kenya hau blei om haki martir namar ulong uleng do jong blei om dei uleng do jong ki martir da sisha ke jing kenya hi ka dei ka met ukris kene jing patai jong une u bishop tikum tu Japang kene kemas, Japang kene kemas. Jadi ngangit plus ngutu, mari persang bensim nak jing tak berkuit, but kene kene keba
don haka niam bat kapalang Katolik kajing kenya kade kajing penmentai ya kaju kajing kenya po Jisu la kenya ila de halor kajing pena de kajing penyap yang man kapor pangit penlong ya kane kajing kenya penyap yang yu Jisu don kibak ong ki Katolik ki penyap dia Jisu ki Katolik kim ju penyap yu Jisu kade kajing long penlong menta ya kaju kajing kenya po Jisu lah kenya tengangit nganom batai isu katu kalabiang ya kamanta kasin dengan saya kenduk biang wipat kapor wipat kasin di sam ya kini ki video ngap arsin laisin sam ya ki weiru kanang ba ki weiru kin yo jing motoy lengba kini ke video lengba jong kini ke channel but subscribe share like but pila ban kersan ru kum ki member pila don sawet ki member pila ban join ka don ka link ka sapau ka ketin join pila ban join hang tu kum loyalty lane second loyalty hang tu ti ka syong happy ti lane pi la ban I donation tak ba pilih saka website ka ba kerteng www.amenfaithfulandtrue.com/support dash us laban page ke website yang tu tapi laban I donation hang tu la pi kwa ban kersan ya kane ka channel mo ba ni persang ban I na kapor ya ki jing sisa jong Kris pat jong kaniam pat kapalang Katolik yang saya kenduk biang ha tayo ban wan